Ka kubor ka bang kwa banai hagni kapor kalong hagabidi bat ka jingi penbet port apeng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam hadin ka jingwan yu kaja ka jong u Himanta Biswa u bolong u chief minister jong ka Assam hakanong ba Shillong haka secretariat jong ka Meghalaya ban yakundu yu chief minister jong ka jela Meghalaya nagadao ban yakren ban penbet ya uput usam hapeng ka kini ki atli ki jela nilai ui bagane kalapen kende yaki babon ki balakwa ban ino ban ya kata ka jingi penbit pot bahkan jalong no ha ki pot ki sam saudong ya ka jela Meghalaya bat Assam kalong ka ba sngotanat lara onlak ban penbet no ya u ya kene ke jinge ka ba jumi na kapor shakapor hage jaka kapot khnang ba ki pai ba ki ba shong ki ba sa hage jaka kapot kinyo banim no ya ke jingem ka ba sok bat ban mat no ya ka shong sok ka shong sai re ke jingkli ka bangin hapan kli menta kalong ka jinge penbet pot ka ba kum no namar ngile i ba boro ngile kren ya kani ka benta ki seng perthai kilaya kren ya kani ka phang menta bat donru kibal ai jimut bagi de ban pen kloy no bagi de ban pendep no ya kani ka jinge penbet bat kibal ai jimut ru ban penon kam da kata ka policy ka ba ki ong hakaktin pharing ka give and take policy ka bomot ka jinge ai ba ka jinge shim kliang ni ki jaka ki badan haki jaka khapot hapring kini ki atli ki jela kani kala pin chayong ngain bat ka pin sngo thamula yanga hi bani i ya kani ka jing terwa ya kata ka policy bani shim bani ai kliang haduk menta ngampat yo sngo ba kandon ka jing ya kentur pot jongi shaki weipat ki benta bat kumju shaka jela Assam David ke jela Assam ka ba kentur shaki jaka ki jumi te hamno kan mi kata ka jing ai ba ka jing shim kaliang ladani ong ba kan David ka jing ai na kaliang ka jumi kum ka jela Meghalaya ya ki jaka ki ba ka jela Assam kala kentur ba kala tu nyuma ka jing kren kala panong da kumui pat Henry banong bagandon ke jing ai baga jing shim kaliang kalong ke ike bangim la ban pediang namar kamdon kanu ka jing kentur pot nakaliang jong ka jela Meghalaya tikumta kalong ka badon kaming iki pat ba bangin snotho ba kanu ka jing penbet kade ke jing penbet ka ban penhon yangi kum ki try muluk ki try jaka namar ka julong ka jingmlien ka rukom jongi kum ka jai benrio nadu ki por ki baminshwa ban kirki ban pendep no ya ganu ka kam klem da perkhat ya ka jinge ka banwan nam ta kilong din ki mandi ka nuksa ka bangla ba na hangni kalong ka jingkirki palat jingi banyo ya la ka jong ka jela ta ka bangi kloy ban kudup ya ki parlok garo ban menjeru ya kata ka reservation policy kumba ki kwa teke kaba mi nangta minta ni mat ya ke jinge ki kon samaji ki mat ya ke jinge ka yo kam yo jam namar ka jing penuit jong ni reservation policy ki jingpuli haki benta ba pher bat ka jingbu ai bor jong ki nongelam ki jingi ki bamdon por ban pin scam ya kita ki mauput ki badan
hasaudong ka jela ka jungi bat kai ka bangi mat mentapat ka jing bat ka jing do ka ba kraw ka jungi kum ka jela yeki jaka ki ba bon ba shikitan kapot wat mentaru kesni ile yo snow ya ka jing jubor jong ka sarkar Assam leba ki pulit ki jongka ki bela jinrat lut ya kita ki electric pole belasi naka MPDCL but ki bala taktiru wat ya way na ki MDC jongane kadong kathan ke jongi te kabukum no kata ka jinge penbit pun haba kini ki jingja ki yaija naga sin shaksi wat hadu ne ka clipman ka bangi denge kremenda ki jing thombor ki jing lebor jong ka sarkar Assam te kumnu ken yin shania manta yauta u Himanta Biswa u chief minister jong ka Assam bagini penbet no yo por usam hapren gini ki atli ki jilla kalong ka badon kam na mar ka daw yiki nongram ki jing ki badan ka bor ba kim dai banle kirki wala ka kam kala dawa ndai ngim dai banle kirki bat nga snow baladu Himanta Biswa ukloi ban ong ba nakaleng ga ju ba nakaleng ka Assam kanum shim watang shi insiru ya ga jaka jong kam jela Mizoram bale kanumla along kumta ya ga jela me khale kumju kani kanong ga jingkli ka ba mangi kum ki pai ba nen hapan kli hakani ka por ka ba menta